hadian ka jingmi kubor halor ka jingthei jongkitang babu chaklia uranium Nongbah Jynrin na kalyang joko KSU South West Council District ne kasimar dor klalej banjurep yakate ke jaka habai kirma kilap tai kubor u president joko KSU South West usamla forward nongrem ulong ba hapdeng ulapa bajur kilalap ba ka jingpait jongki jaka bu uranium haki South likitang kalakham jur menta ban yakipor bamenswa namarkum kaseng ka jupoi man kapor shakitu ki jaka bat ka ithuru yaka jingpher yak bamenswa bat menta ulong ru ba kidon ki jaka ba kim sim lala satiaban poi na kadaw ka jinghe ka ombat penthut jong muslam shushu ulong ba ka seng ha ka jingsisa na ka por sa ka por kala jukran sa ka sarkar halo ka jingpit liu bat orpa jongki ni kitang babu chaklia uranium henry ka bosungsi ka long ba na kalyang ka bor sarkar kim sim la simkhia bat kani kalabu ya ka jingma ya ka tika thain ba ka district hi boro ko wei hagju opor long ba yamanta kimpatla bansania ya ka jingkam da ki bor sarkar ba ka jingthei ka dei tang ka khubor hamsia namar kadang kloi palat bankan menta bat kam tharai bakinla ban pendep ya ka jutokit bnya tang sisi khamtam hapadeng ka jingpunthut jongsin beneng kumta ka seng ka dawa na ki bor sarkar ba ki dei ban simkhia banwat bnya bat banle ai ru khamkloi khnang ba ka numara ka jingma ipai ba jong ka thain ba ka district nakaliang ka seng ru kindang yai peteng banwat bnya khnang banlap yak jingsi saboro bat kanum song thai hiru banti naru trai halor kini ke ke adin dangi layo naglang yo kaseng layo kubor manen gumangi ba ki ong ba gadon ga jing thai ba dei wat kapu kitu kitang spabu itu je klai uranium dai te naglang jini meni lapa ki gadon ga khot jini nadu jina stri yang ke isu salwat poilang situ jaka te heta jingla jini itu jaka kalong ba la poisha ki south li kitang ki jaka babu isni yo jaka uranium te haka jing poi jing itu jaka kolong ba kai ke bangi lap kolong ba namar bang sai poi kuntu sisin asin haka nam sai poi itu jaka te ke bangi lap mene kolong ba ka jing pat mene jong ka tu kitang kolong ba kale fer na kala kam he benan di jor bar ka ba nadu menswa kai no manta kumur kala kam he kala kam menswa ha cha dong ga jing li jong itu kitang itu jaka babu jaka uranium te bangi tej mene per ni ba kala dong ga kala kam jor ki tlo kala he ba ga hajing sisa kalong ba ki dance ke we jakaru te henre ga jing punthut jung slap menen mar ka slap juru hasani te bat jing he palat mur bangin sawa awan poilut ni da poi tu sa ki jakara kan na kalang jo sang kalong ba hot king yi ba ki na ga board district ki board ong ba la le inquiry bot ki ong ba ka dei ku bor ham saya Noi na kalang jumi pat ni nama pat poi sa kata banta ban ong ba kadega kubor bu pom sha namar ba kai bang ilap mani galong ya lap kum tu ba kadong ga jing he jing gitu kleu ba tip yo lai si kadong ga jing pai na gitu jakar kata kawai bat kawai ru galong namar wa nam patla ban poi lut si gitu jakar tin ga ni happen baik ban pet lut mulai pet lut tu jakar ha sha bang ai kanu no ga tanja conclusion ga ti ha ga jing shisha galong gumni si ga jing shisha na galeng jingi na du mensuang la lap ba gadon ke jing orpai ka jing orpai jing itu kitang mila kran ka sarkar mila kran na por ba gade benda ai re ka sosi pat kalong ba ka sarkar kam sem la ai bat ka ba so bat ka bangi lap mani galong kat kum ka jing he jing tu kle mut ba ka don ka jing pat jam ai shu ka jing orpai ka gadon ke jing pat ban ni perkhat ba yo le si ka don ka liyo le si ka don ka jing kanu ga lungga kala dun kan ka jinglik ha gitu ki na gitu ki tangsen but kani so ba lada na kalyang jo ke sarkar lada ka su sabjar but ka su sabjar galong ba kamlai galong ba kala ban bu jing ma ye ki ba jong tu than ba jong ga district ki bro koi te na kalyang jingi galong ba ko ni mane ba na kalyang bor district ado ki bor pulet galong ba kadai ko ram saya ring ko aban kentu ye ki ni ngale e banta ba ban jurip banyak so sebab ai conclusion margo por ni tentu ya ki ba ki de mendawat banyak kan namar ni tip sai ba ki balong mani balong ba swab bujur untuk tip sai ki nama ai ban poi lut tu jaka abade kata galong ba nila jukran ka por sa por ba kadon ki bun ba ki breu ki ba ana tu jaka no mo khaba kini ki no ngero ki bun ba na to ki rat lang de lo nyu ki bun ba ki bun ki ba la su klar no kuntu bat kam sumdan kono no bat kidon ru ki re wasan do ki ba le se hadu manta kolong go pun kin long kidon ka tu ni ki ba kim semla yo ot ki disability certificate ro banen jor ya ki tu ka jimbun ji ana ha po ju tu than ba tu wi ki than yo sabwe skill shek kolong ba ka don ga ji kli ba balai ga ja kum ni bani perkhat ba yo le se ka dei ka
kajing bom sen kajing sen stengin dengan sarkar habade bat ki tu gi banta ni namar ba don kajing drill uranium bagi poromen chua namar ba kani kajing lik habade betu uranium jo kutu ga jing ki jaka uranium kam dai shi ubat ma nagani haji syai kani munak por kam dai shi ubat ma ngin lagi kandu mentana non mar akran nak por pad mentaru ni akran hi ka banta bat min habban pensau hi shi sarkar ba kadi pensin kya ga namar subu lada kam don ga jing thai menta subu ga pa lada wala mentang padla ban pois kuno conclusion na ga ka sang bai subu lada kadon sya ga jing thai ga long ba ni different ya ka ai te kala dai jing sapor menta sarkar ba kadi ban perkhat bha kadi ban cimkia badai bagi ni kamat kan ni kentu borsokar bagi de hoi ki borsokar gede ban le ta bentang ni dawa bagi de ban le ta bentang re bagi sanya borsokar re ka sang rupa don ni ya ka bentang bagi haban le ban wadnya kanang ba ban la bagi sya baro